Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Ki pulit ka west garohil hakamit jongkas ni ublei layok kemno yawe ubriu balatip kerteng kumuchanda em sangma halor kajing suba bau don kiti penyap ya kawe ka kena kabakat arsnem karta katkum kajing tip balayok lum naki pulit kilayathu baya uchanda ubalai pho arsnem karta layo i dakinong chong jongkawe kachnong hawes garohil district ki pulit ka bhulbari hadin ba kilayo ya kane ka khubor kila pelong ya ka jing thuat ya uchanda wat hadin bun kenta jong ka jing wat kila lap bat yo kem ya ne ubriu la ban pengken mau bahaga citerik jong benai lailar ki pulit kila yo tam ya ka medyap jong ka kena ka bakat arsnem karta haka we kachnong ka bahap haga tenat pulbari ya kane ka kena la penyap dusmon da baka da ka baot na rendang susu na kaliang jong ki pulit kila subajur baka jingsa penyap dusmon jong kane ka kena kala banje hakapor kabadon marwe haying hadin bakalami naying bat kikmi kikpa ban lek sakaying yap briu laptha ya kane ka kena bakan lek phai saying ban pelip ya ka boding henry kan sem lawan phai su nadu kata ka klip mat dei tat hadu kipor kikmi kikpa kilawan phai salaying kinsa lap penban ya la ka kun kabalathia lengkedang hamadan hapdeng kajing lengking kasnam